Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki polit jong ka Nongbah Delhi kila pentip ba menin ka step kawei ka kynthei ka badan arpo Snem karta na Manipur kala Nohiap na jong kawei ka yeng ka bakasa ka badan ha sunlight colony. Haka step kumbah nriu arpo arba JA layo ka phone na ka PCR badan kawei ka mediap jong ka kynthei ha Maharani Park. Ya kani ka kynthei latip kyrteng kum ka Priya Lakshmi Devi Khangebam na Bishnupur district jang ka Jilla Manipur. Ka Priya Lakshmi kala wan chan Nongbah Delhi na do ubanai ba shipho jong Snem aja aposaw bat ka sa ru ha kamala ka balai ha kilokari bat ka parlok jong ka bat ru ka trei kam ha kawai ka company BPO ha Noida. Kat kum ka jingring jang ka video leng ba ka CCTV layo i ba ka lej marwai sa jong yeng shwa ba kan Nohiap bat ru la shim ya kani ka video nabynta ban penlong ya ka jing tokit ka babnia. Ki polit kila pentip ru ba kila pentip sya ki bahayeng hasem jong ka Priya Lakshmi bat ru labu ya ka mediap jong ka ha aims khnang ban le ya ka badan kam.